Kiseng bhalang ba pher jong ka Mount Russian Circle ka badai hapo ka Shatri jong ka Safe Neutral Mission kilami shasurok bandawa in align permit lani ka ILP bat bandra bana hadien ba menteri rong ba ka sarkar jilla ukon rat kisangma ulawan ban yu kujat ha Mount Russian ban lej ishimata ha ka jingalang pat ba jong ka Seng National People's Party Mount Russian Constituency balalong hamaran yale ka jong ka shnong kinshi bangla East and West kasi his string laong ba ka jing thumu jong kini kiseng bhalang ban perta bat bandra iki plakat long man pinpau shong menteri rong ba bon pentri kamno I khnai tali kimat baladawa da ka Safe Neutral Mission na do ban pentri kamno ya ka ILP ha ka jilla man pinrung no ya ka tien khasi ha ka khnit ka bapra jong ka sanshar ka ri India man pinbet biang ya ka MOU halor upur usam man pinkin ria no ya ki harijan ki ba shong ha tham yau maulong bat kiwe de na kalian jongi kum ka Safe Neutral Mission kumbangi la launch ya kini ki khandai tali kimat jingdawa jongi sya ka sarkar handrai hadu menta kumbang laong bangim syabyo kanu ka sign lan ka green signal ha bade batin khandai tali kimat jing dawa jong ni ka Safe Neutral Mission ha sarkar kena kalian juga kum ka Safe Neutral Mission namar ngitip bakin ki khandai tali kimat kita kimat ki jura ki badan kam jong ka jat rew neutral be jong ni ngin nom song kliti bat ngin nom song thaj iya dawa na ka sarkar la dawan kanu ka sarkar kini kimat ki jing dawa kilong ki jing dawa ki badan kam hadu kata na kamata baniada ya kari bat ka jat rew ka jong ni